jingpule na kitab o Ezekiel nong yithu lupa kalan nong kabakindai kadkhod iwei hadu henyo bat kalan nong kabashipho kadkhod khatra hadu ar tingala yo snow ba Blei uperta ali hangne phi ki badai ban pen saja ya kanong ba wanra bat kitiar papen jot chompi marukumta lawan Henry wot ki rangba naga kerdop kabashabar shapang shate jong ka temple kiara markaway kaway ka atyar penyam rengat bat ki ladon way ubriu ubaryam da ki jan linen ura artat ka ay bantho kilaya wan baro bat kilaya yeng hasinda kaduwan runong ti kaburom bapernay jong Blei ka Israel kalakiw jot shadrong na ki kerubin haki ba kaladon bat kalalet siya katingkong jong ka temple utray ulakhot yauta ubriu ubaryam da kalinin kilet kaleng kanong ba Jerusalem baro kaway patho dag ha kasilang mat jong uta baro uba ut ngosi namar kikam kensha baro balale ha kanong ba ngalayo ngoro ba Blei uong haki way pat kirang ba to bud yau keleng kanong ba batu penyam wat pelat im yano wat isen yano to penyap yaki temen yaki samla shenrang yaki samla kente yaki kmi yaki kenna Henry wat kta ya uno ubadan kadak ha kashilang mat chungu tos dang nangne na ka temple chunga kumta kilas dang na kinong yalam kibaya yeng hangta hakman ka temple Blei ula ong hagi to pen ngit ya ka temple to pen dap ya ki pelau da ki medyap ki le no kumta kilas dang ban penyap ya ki pait pa ha ka nong ba tika buram utray kalami na ka tingkong jong ka temple bad kala yeng halor ki kerubim kine kila piar yala ki thapnyang bad kila her via na ka khindo kadba ngadang pen bad ki shalin tem kila but lang jeki kila sange ha ka kerdop kaba shami ngi jong ka temple bad ka buram jong Blei ka Israel kala don halor jongki ngala itu ba kine kila long kito kiju kijintau ba im ki ba ngala yoi harut kawa kebar par ngala tip ba kila long ki kerubim uway pa uway na ki puladon sautali ki durkman sautali ki tapnyang bad ka ay ka ba ikum ka ktibrio hapo ki tapnyang ki durkmat jongki ki itik thak kum kito ki durkmat ki ba ngala yoi harut kawa kebar man la ujin thau la khi be shahman ka ktien jong utray kasam shispa khatlai kar khot iwei hadu henryu alleluia do yaro phi ko shakri utray do yaro ya ka kerteng utray kan long ka ba la kirkhu ka kerteng utray nadu menta ba chi junom nadu bami kasni hadu bakaseb an yaro ya ka kerteng utray ulong hakli ki jat bin rio baro kaburam jong u kapalat ya kibneng uay ubakum utray Blei jungi ubashong het hadrong Henry udem ban kmi ya kibneng bad ka kindo shapo ka gospel katkum Matthews bukhuj kalanong kabakhat fra katkot khatsan hadu arpho lada u henmen upara jungpi ule bomday kilet sneng ye u Henry tole jar tang para mapi ladaw shashkor ye phi pila pen bha yala u henmen upara Henry lada tres ngap ye phi to yalam uway ni arngut gibriu lembat phi bagasaki jongki ar ni laingut kan kirshan ya kajinken no jongpi Henry lada tres ngap yeki ti yathu yakakam baro ha kabalang
But lada snap ya kabalang ru, to le ye u kum ya u gentle ne u nong krong kajna. Ngaong hapi, kat ka ba pinte ha kaperthe, la te ru habneng, kat ka ba pin penlight ha kaperthe, la penlight habneng ru. Sa ka ne ru ngaong hapi, lada arngun na pi, ha ka ne kaperthe, pi ya hap jingmut lang, ban pan ukpa junga uba habneng, un ai hapi. Haba arne laingut ya don lang, hagagerteng junga nga don ringkat batki. Ka gospel jong utrai.